Menta kasantrik jong u Argus arja puan. Ngiwan hang ni kani nginam day bas tu bakla ke yin sepat ba. House of People. Ngi the voice of people of New Zealand. Ngi day kasur jong pat ba ke beri New Zealand. Khalai trik jong Argus arja puai ngatrai kum kajat benreu nginam pat kelan. Lajak you aku kusno mulai jongi matrai borok ngiat ke la dekat jubor baki breu ki jongkaan ya kamen sim jong rangba obaka government ni kala kublai bat kala welcome you na kajing im kabalik si kajing im ke bawah kelas kajing im kemai Henry kumboong kublai kamon terak kediang ulah bom kuai no adwar blai hak khalai trek jong step ngap Argus ada atwe kani kelapan ki yang kum kasur jong kinong mulai hak bentak nikon hadin ngiladan kasur jong nikon kila bon ki artificial ya kaba ngilalan snado kitikipuan te mentak kesngi kasandrek hakatik sisa lada ngim hala ngim perta hakani ka kemat ka kerdop main gate dan sekretariat lesing ngim ya kendo ya ke sarkar ni di TCM nomor paling enggak ongkum ta hakin dikikniat penai beladap hakasandrek jong jun hadin jong kajing i jong justice TY pay ulah lek pan submit sha UCM ya ka kai pon dan ni tik inquiry report ngila lek ban ye kendo ya ka family jong biliet Chesterfield thank you hang te po molek kamsa je tu sing la dap ong ko sarkar leng baki electronic media bat ki paper ngila dap ong hato bandawai gidi ka kai pon ban polat pai ba dan kam semua panmi sasisen surah te ni iba ngilabo ka jingkeling ngilabo kabomot ka jingkerpat di sarkar hendrai ke sarkar ketik lightly sila benang kamu respon je kenika ajing keren ka jongi hak ke sautre ni tak dau hak ni knya singing ladan ka meeting leng ba kasur jeng primutra bat mening lawan hang ne po ka khodop jam sekretariat nomor balai nado benai me let's say ladang ye kran gilayat lai benai mta Mei Jun Julai Agust ladap ban pelak tekai pon kan EU kan selam EU baka sarkar kan pentep pat mama tikani hi kedikas kajingwan kajongni ban ye kendo ya lon de ban wan hala hang ne apo ka khmat jong kayeng ku pat ba namar baye ki bokum ni ki issue ngili hala sino ngili hala syarikh siam ngin hala syarikh la kini ki klat yelade kidai ki nong ni khmat jong pat ba tigri ban sut ho ba phimi khmat de pat ba tingi leng bakasur jong pat ba ngila hala ngila perta hakik kinet snam kinat banai beladam banwan ra no ye kini kai phan tilik si ki klat te meneng yiwan ban penken mau bawat nom klat ba phidai yo bala pha na mangi hi pat ba Henry haki portfolio prepare let's see CM ga jongi te ni let's see laban ong ba ka khordom ka don ki score ki ba let's see ke bang laban ong mangi sutunat ba hak de janmin ling ba ka jing sawa jong ga khordom haki score tentang score jong ki CM mula khot ingi ban rong support tinggal yo ban rong sipong para bangirong ngem semua kerana gido giman ngiong baik ngiwan hang ni semua seino ya ketika kai phot ya kaba u pai phai ti pai phai chairman jong kami kelas state mar commission ulah submit chicken bar habang nilai ekran ya kane kabenta
masuk kemen ba chief secretary patamai darakat bat di PCM kila yo ban reply sang bat ka reply ke jongki ka long ba nagleng jongki ki ong ba hakini ki khendiat scheme ladat ndalai yo approval ka bomot kinsa sedang no ikadika session ka bomot hakan 9 of September kinsa le no haka first day jong kanika session de kila kerpat ingi ba kilong patient tingi kumbang ila ong bang ila long patient since 13 September 13 August 2021 ngelong patient nangamta kanika jing sha dakhat jubor jong ka jing jurang ba tingi la long mentaro ngelong patient hadu 9 of September tingin pe hang tu kai ka outcome kai ka jing mi ling ba kata ka kai pot ya ka ba table cha po ka house position bar hadin nta lada kadon ka bathiang le singin ya kemen balada kadon ka bajau ngihap ban ya perkat bat ban ya sadi kiwe perki kedehi kalong ka assurance nakaleng jongi shop pai ba jong beri mitra ki ai bulu ka jumpa em ke jing patai ka jongki kalong ba hoi ka por ba meningkong nakaleng jong ka commission ketemu ban pendap polai panai henry namar ka jing bomwan ki witness ka jing bomwan te ki breu ki balap ha nakaleng jong pot te kim sumla la banwan te umla ban complete with time te kadan ke extension nakalai panai sha sau sam panai bat kum te te ka shudap shen bandal dat ila bai phe ha ka hau panai me jong kar putri panai me us lawan basamet ki shu tho ba kam dei ka pasok ki babon ki khat ba ki haban pule ti nget ba ai ba ka jing pule jong ki nom rai karki kumai rai karki ya ke memorandum kepala draft lese memorandum kepala draft dal government of Assam soi karki do kicakai kuta jong ke beri mitra dengan nget ba kanika jing pule ke jong ki pulis ani ba bat ya ubadai ubadan kiti hak ta ke killing lene hak jing penyam ya uni orang ba uni breu panom dei ban map expert naka lon order lene naka ai kadi lo ngade demand ke jong ini mar ku mangila halaman ne ya unong punya breu hi dei pan sim kam ti kani kadi jing dawa jing ba unong punya bi ya ba serius uni lene le sim masai masabi uni udai ban saksot naga kam bat ban mudi mu saksot kam udai ban yo kat kum ka sistem kum kam wadaan kita nuyu patwan ong ba pedeng jong kani ga hapor baki le lai kran ye kani ga banta haka ji sisa ngi ring door ya ke kepalaja hante po langpi te ye ka tugas suspension pending inquiry ye ka government of Assam kasim kam shwa bat ka sa pi ya ka bakit hari nagleng close ki ang ayure tinging di leman ngimtep ado ka no kata te tang wei long ba ngin yai sha until 9 of September ya 9 September ngathrai borkhot ngakentu ngakerpat menta ya borkhot ki representative ki barang snow ba kajing khat jubor kakta om tangi kalong yeng jong kakur thank you kakta ya kakur kado jongki te soba bapin kran soba bapin ya salam nam da kanika sni jong nai trek batle se hadin jong nai trek taken ki action ki ba kan sasim ngatrai kinsa kham khan chu chu leng ba ka jing kran lang jong tiki legislator jong tomo khendiat ai ya deputy CM mo ba Preston Tensong buat hakmat di chief secretary ba walang ba kidai ban ensure ba nang ni sakmat ba ka unlawful attack nakalyang ka government buat nakalyang ki cops ki police ba kamdei ban jasu nang ni sakmat kijing peniak breo hapok snomol lai ke jungi kimdei ban jasu nang ni sakmat bat kumjuru hapok keberi ka nyutrap ibro kawai tingila atai ru ba balai nakalyang ka sorkar ka penslam ban pelat ba ya kanika kai pot haba ka commission kaladep ban ai ban kaladep ban submit din nakalyang iba Preston ilakaran ba nihap ban song haka khandai trik chwa hapo assembly hapo ka session but ila kran shairu ba
up satang ha kanika banai September knai terik ba kin samplat pai ba ya kanika kai pot habidei bat kanika jingsha peniap jong ilet ba share stepil thank you bat na kalian ka jung iru kwa ban kran da ba kasai mo ni dap ka jing smulungo ba hadu sisnem ba kani ka sarkar kamla ban ai kani ka kor hadu ba setang katu kani sengi kan sayo ya ka jing dap snem ya ka jing siap yap no jong iba li share stepil thank you bat ngila ong ye i ba balai te phim ai kiliu no tang khniat habai dei ba kani ka report habai dei ba kani ka commission mo balai phim supen sa dom sa ya ka chat ban riu ka jungi ya ka snong molai ka jungi bat kham tam e ya ka yim ka sem jong ilit ba si bat ha kani ka por komentaru ngaso ban kentho ya kani ka sarkar kani ka sarkar ka banyon ya ki khasi ki jungi ka bamla ban ai kam ai jam taru kabala ban terminate no wat kibri ki jong iru kila sengkam sengjam la ki jong ki kamru kanyon ka kedi no dangsian pilai i ki tari ki wat kala kedi no amsha su bandi bapli gitu ki im na katu ki jat ki da kitu ki jat jakpo abi ki im bapli ban kamai bandi gitu ki tari odjur ki tari kho kwai ki wat kho jur ki wat oddo bapli mentala sasis no the beli pat itu kita ri ki bahe ki bakerdep kan ni po ki dukan ki bahe pimsis mo ki badia gitu ki barjala biwan po imported ki bawan nabar gitu kita ri beli pimsis gitu nibo ya ka jingkali beli ka sarkar kam sisu gitu kita ri mentar na di peja po ka jela ka jungi udukhar lai usong sengan bang ne po ka ri kasi ka jungi kakam ka jam lai ubiang ba pinapet haki jaka ki baro ki paper menubam long he babuni bolong he di dukhar sudah usang hapo dukan ro di dukan he di dukhar haki office di dukhar tang khasi jongi hapsong hapo madan hapsong hapo ki dukan ki berit ki bar priyo kan deban keni deban abandan pan gitu ki yaitu ki arms kan ki banut ban wan hakmat kalau hakmat ki kun senya men step ban siap ban khat jubor ya ka jingem jong ni samlarang ba jong keri ba cat keri jungi lada ya ki returnis ngarong iba perstun mene pidai ma pi ba pedang ya uba siris haka arjar kat pra ndrei kedi ke sarkar ka jong pi lingba home minister na ka UDP upha pat ban siap haka arjar kuai haka khalai terik agos dei ma pi sia ba pedang ba dei ma pi sia ba peniam di kani kalong kai ka basongsi lada ya ki returnis pin siap pin peniap no kalong ka discouraging ya kitu ki pan sawan pan Ikani ka clear message ba na kalian ka jungi kung mapila kular kanay terik bakandon ka session mapil up ya kata tina kalian ka jungi nang ni sakman ngin saya song biang bat ka executive committee ka jungi kani kadang datang ka executive committee ka jungi bangiwan hakani ka sengi ka pamta ngimpat kwa ban penmi lut ya kipat ba kepadon hapo ka stur ka jong ka berinyu trap pa ko ka berinyu trap tigani ka datang ka executive committee ting suban ai khumle yi mo namar ba lingba ka jingsong ka jongi hang thia po padeng surok le se ka ladon ka jingthut le se la khot no ingi sopo tina kalian ka jongi sa song biang nang ni khmat bangi se perkhat pat ya ka bangi de ban le mo Ngat ma. Am ngan su